Sa shisien ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh ban ïakren pat bad phi na ka ktien kaba im kaba khuid ka jong U Blei. Ka ktien kaba ai ha ngi ïa ka jingshai la ngi don ha ka jingdum. Ka ktien kaba ai ha ngi ïa ka jingtip lada ngi don ha kata ka jingbymtip. Ka ktien kaba ai ha ngi ïa ka jingkyrmen haba ngi don ïa ka jingduh jingkyrmen. Te dei te haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba mut hi ngi don ïa ka jingim. Nga sngewnguh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei sa shisien ha kane ka por kaba mynta. Bad nga da ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, ba un nang kyrkhu ruh ïa ngi na ka por sha ka por haba ngi pdiang bad haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ha kine ki sngi kiba mynta kum ka, mo, kum ki seng bhalang ki bun, ngi ïa dawa ïa kata ka ILP, Inner Line Permit. Bad shisha ba ngi peit ïa ki kynroh, ngi i ki jingthoh kiba ong no ILP, no rest. Ba ka la don ka jingïakren, ka jingïapynpaw ïa kata ka jingsngew, ïa kata ka jingdawa, ïa kata ka jingpan ka jong ki, kiba thoh ha ki kynroh. Ngi i ïa kata. Hynrei ha kane ka sngi ngam kwah ban kren ïa kata ka ILP, ïa kaba ngi sngewthuh ïa ka, kata ka Inner Line Permit. Hynrei nga kwah ban kren ïa kata ka ILP kaba shisha. Ka ILP kaba shisha. Kaei kata ka ILP kaba shisha? Haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, pleng, ha ka ktien ka jong U Blei ruh ka don ka ILP. Phi lah ban ong, "Pastor, ka don ka ILP seh ha ka ktien jong U Blei?" Yes! Ha ka ktien ka jong U Blei ka don ka ILP. Ba lada ngi peit ïa kata, balei ngi ïoh ïa kane ka ILP? Namar ba ngi don ïa ka jingsheptieng. Kumba ngi don mynta ka jingsheptieng, ïoh wan shah tyllup noh ne shah knieh noh lane ban ïa long mraw la jong ka ri. Ka don kata ka jingsheptieng. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong namar ka jingsheptieng U Blei un ai ha ngi kata ka ILP. U Blei u long uba kloi ban ai ïa kata ka ILP. Ba kaei kata ka ILP? Ka ktien ka jong U Blei ka ong na 2 Timothi ka lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 7. Lehse phi lah ban sngewthuh ïa kata ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba U Blei um shym la ai ha ngi u mynsiem ka jingsheptieng, hynrei u mynsiem jong ka jingïeit, jong ka bor bad ka jingleh adkar. U ai ïa kaei? Ym dei ka jingsheptieng. U Blei u ai ha ngi ïa ka ILP. Lada ngi ong ha ka ktien phareng, ka dei ka intelligence, u ai ha ngi ïa ka love and power. Intelligence, ka jingleh adkar. Kaba ngin long kiba stad, ym dei ba ngin ïaleh bieit, ym dei ba ngin shu ïaleh khleh bieit, lane ba ngin ïa pyni ka jingbieit ka jong ngi. Intelligence, ka jingleh adkar. Kaba ar ka long love. U ai ha ngi ïa ka jingïeit. Bad kaba lai u ai ha ngi ïa ka power, ïa kata ka bor. Te dei hangta, lada phi kwah ïa kata, phin lait na ka jingsheptieng. Bad nga ngeit ba U Trai un ai ha ngi ïa kane ka jingshai ha kane ka sngi haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Intelligence. Phi, haba ngi ïoh ïa kata ka intelligence, lane ngi ïoh ïa kata ka jingstad. U briew ba stad, peit u Solomon, u dei u briew u bym da don ïa ka jingstad, hynrei la jied ïa u ba un long u syiem, la thung syiem ïa u. Haba U Blei u kylli na u, me kwah ïa kaei? Bad u Solomon u la pan ïa ka jingstad. Bad U Blei u da ai ha u ïa ka jingstad. Plus u ai ruh ïa kata ka spah ka phew, u ai ha u ïa kata ka nam ka burom, u ai ha u ruh ïa ka rta kaba slem. Bad dei hangta haba ngi don ïa ka intelligence, haba ngi don ïa kata ka jingstad lane ïa kata ka wisdom na U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ngin ïoh ïa ka spah, ngin ïoh ïa ka burom, ngin ïoh ïa ka nam, ngin ïoh ïa kaei kaei baroh ïa kaba, lehse, ïa kaba ngi khlem poi pyrkhat ngin ïoh ïa kata. Ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha kane ka por. Na ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10 ter ter, ka ong kumne. Kata ka jingkren te ka la pynsngewbha ïa U Trai, bad ba u Solomon u la pan ïa kum kane. Te U Blei u la ong ha u, namar ba me la pan ïa kane, bad mem shym la pan ïa lade ban im slem, lymne mem shym la pan ïa ka spah ïa lade, lymne mem shym la pan ïa ka jingim ïa ki nongshun jong me, hynrei me la pan ha lade ïa ka jingshemphang ban sngewthuh ïa ka jingbishar. Ha khmih, nga la leh katba kum ka ktien ka jong me. Ha khmih, nga la ai ha me ka dohnud ba stad bad ba shemphang, kata dei kawei. Bad ka bonus ka dei kumta, ba ym shym la don uwei ruh uba kum ma me mynshuwa jong me lymne hadien jong me un mih ruh uba kum ma me. Te ngan ai ruh ha me ïa kata kaba mem shym la pan, ïa ka spah, ka burom. Kumta ban ym don uwei hapdeng ki syiem uba kum ma me ha ka sngi jong me baroh. Ba lada men ïaid ïa ki lynti jong nga bad ban sumar ïa ki aiñ bad ïa ki hukum jong nga, kumba u David u kpa jong me u la ïaid, te ngan pynjlan ïa ki sngi jong me. U ong ngan ai ka spah, ngan ai ka burom, ngan pynjlan wat ïa ki sngi ki jong me. Te dei hangta haba ngi pan, kaba nyngkong ka long haba ngin dawa, ngin dawa na U Blei ïa ka jingstad. Haba ngi dawa, ngin dawa nyngkong na U Blei ïa ka jingstad. Hynrei nga sngew ba ha kane ka sngi kaba mynta, hooid, ïa ka Testament kaba rim u Solomon u da pan ïa kata ka jingshemphang bad ïa kata ka jingstad. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba ha ka Testament kaba thymmai U Blei u ong nga ai ïa phi ïa kata ka jingleh adkar. Ba phin long adkar, mut phi ïoh ka mynsiem kaba stad, ka mynsiem kaba shemphang, ka mynsiem kaba sngewthuh. Te dei hangta u ai, ym tang ba u ai da kata, hynrei u ai ngi ka spah, un ai ngi ka burom, bad un pynjlan ruh ïa ka rta ka jong ngi. Ka mut lada ngi don ïa kane ka intelligence, lane ka wisdom kaba U Blei un ai ngi, ngi ïoh ïa ka spah. Ka ri ka jong ngi kan ym kyrduh. Ka ri ka jong ngi kan long kaba pahuh. Ka ri ka jong ngi kan synshar ha ka economy. Ka mut ki briew ka jong ngi kin synshar lada ngi ïoh ïa kata ka wisdom, ïa ka intelligence na U Blei. Te dei hangta ngim donkam ban khuslai ïa kiwei pat. Ngi hap ban ïa compete, ngi hap ban ïaleh ïa kata ka jingïaleh ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot. Ym dei da kaba ngi ïadung, ym dei ba ngin ïa pynïap. Hynrei haba U Trai u don ha ka liang ka jong ngi, un kyntiew ïa ka jingtrei ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba wat ki sing samla ki lah ban kyrduh, ki lah ban shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Blei kin ym kyrduh ïa kata kaba bha. Lada phi ngeit, lada phi shaniah lut ha U Blei, U Blei u ai phi ïa kata ka mynsiem jingstad. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi duna ka jingstad, Jakob 1:5 ka ong, lada phi duna jingstad, to pan na nga, ong U Trai. Lada phi duna, pan. U Trai u ong ngan ai phi kata ka jingstad. Ngi pule na Jakob 1:5, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada uno uno ruh na phi u duna ka jingstad, to un pan na U Blei uba ai kylluid ïa baroh bad u bym kynnoh beiñ. Te un ai ïa kata ha u. U Blei un ym kynnoh beiñ, U Blei u ong, thuid ka bieit, pha pan ïa nga da ka jingstad. U Blei un ym pynrem ïa phi, lada phi pan ïa ka jingstad, U Blei u long shisha uba kmen ban ai ïa kata ka jingstad. Te dei tang ong U Blei um shym la ai ngi mynsiem jingsheptieng, hynrei u ai ngi ka mynsiem jong kata ka jingstad nyngkong. U ai ngi ka jingstad. Ba nga ngeit la ha ka kot ka sla lane ha ka jingpule ka dang lieh ka jong ngi, ngin ïohi ba lada ngi buh nyngkong ïa U Trai, ngin long kita keiñ kiba ha khlieh, ym kiba ha tdong. Ngin long kiba halor, ym kiba hapoh. Lada ngi dei ki businessman, ngim dei ban long ki nongshim ram, hynrei ngin long kita kiba ai kylliang, kiba ai ram, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang lada ngi kohnguh ïa U Blei, lada ngi ïaid ha ka lynti ka jong u. Kumba nga kren mynnin, nga ong ba lada ngi kylla kaba mut, kata ka dei kawei kaba U Trai u kwah ïa ngi ba ngin leh. Ba ngin ym ïaid shuh ka jingmut briew ka jong ngi, ba ngin ym ïaid shuh ka jingsngew briew ka jong ngi, namar ka lynti ka jong ngi ki briew bad ka lynti ka jong U Blei kim ïadei. Ki jingmut jong ngi bad ka jingmut jong U Blei kim ïadei. Te lada ngi ïaid ha kata ka lynti ka jong ngi, lada ngi ïaid ha kata ka jingmut briew ka jong ngi, ha kata ki buit ki jong ngi, ngi leh noh ei, ngi pynleh noh ei ka por ka jong ngi, namar kam poi shano shano ruh. Hynrei lada ngi ïaid da kata ka jingstad ka jong U Blei, namar ba ngi sheptieng ïa U Blei, ngi ïoh ïa kata ka jingstad. Ka jingstad kan wanrah nyngkong ïa ka spah. Ka mut ka economy jong ngi kan kiew, ka ïoh ka kot jong ngi kan kiew, ha ka jingnang jingstad ngin kiew, ha kaba ïadei bad ki bynta kiba pher bapher jong ka jingim ka jong ngi ngin kiew, ha kaba ïadei bad ka jingroi ha kiei kiei baroh. Ha ka nam bad ha ka burom ngin roi. Namar u ai ngi ym tang ïa kata ka spah, un ai ngi ka burom ruh. Kaba mut hi ka pyrthei kan tip ba kane ka ri ka jong ngi, ka Meghalaya, ka dei ka ri kaba dap da ka burom ka jong U Blei. Hooid, baroh shi katta la bna nam kum kata ka rock city, lane la bna nam kita ki city, ki fashion city ne kum kata ki. Hynrei nga tip ba lada ngi sheptieng ïa U Blei, ym dei ba ngi sheptieng ïa ki pyrthei, ym dei ba ngi sheptieng ïa ki briew. Lada ngi sheptieng ïa U Blei, U Blei un pynbna nam ïa ngi ba kane kan long shisha kata ka God City. God City, ba ki briew kin wan hangne kin da sngew shngaiñ, ba kin wan hangne kin da sngew shisha ïa ka presence ka jong U Blei, bad kiba wan hangne hapoh Meghalaya kin da ïoh ïa U Jisu Khrist. Mano ban ai? Dei ma ngi keiñ kiba sheptieng ïa U Trai. U Trai un khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Ym dei tang ban shu long Khristan, ban shu long niam, ban shu kha ha ka niam, ban shu sahkut, ban pyut noh syndon ha ka niam. Hynrei u ong ngi khie leit ïalap ïa ka gospel. Kaba mut ma ngi hi ngi dei ban long kita ki nongphla. Lada ngi sheptieng ïa U Blei, ngi kylla kaba mut shisha, ngin long keiñ kata ka burom ka jong U Blei. U Blei un ai ngi kata ka burom namar ka jylla ka jong ngi. Ka pyrthei ka tip mynta ka sngewthuh bakla. Ha ka jaka ngi ïoh ïa ka burom ngi i kumba ka jah burom noh. Ba ka wanrah ka jingshun, ka wanrah ïa kata ka jingïatharai sniew, ka wanrah ïa kata ka jingpyrkhat bakla. Namar ba balei? Lada ngim ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, ngin nang jah burom bad ngin nang ngam bad ngin sa jyllop syndon. Te dei hangta lada ngi duna ïa ka jingstad, pan ïa ka jingstad na U Blei. Ngin ïoh ïa ka intelligence, ngin ïoh ïa kata ka jingstad, ïa ka jingtip, ïa ka jingshemphang, ïa kata kaba U Blei un ai ha ngi. U Trai un ai ha ngi, nga ngeit u ong ngan ai phi ïa kata ka jingstad. Ba ngin long kiba adkar, ym dei ba i leh khleh bieit, ba i leh bieit. Hynrei ngin long kita kiba stad. Ki briew kiba stad ki dei kiba roi. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha ka spah, un kyrkhu ïa ngi ha ka burom, bad un ai ha ngi ruh ka rta kaba slem, ka mut ba kane ka jylla ka jong ngi kan slem, kan tymmen, hynrei kan ym ïap lano lano ruh. Lada ngi ki briew ki jong U Blei, lada ngi im bad u, Lada ka long katno katno phew snem ruh, hynrei kane ka ri jong ngi kan neh la ka jong ka identity ka jong ka. Peit ka ri Israel. Haba ngi peit ïa ka hooid, ka la jah kumba 2000 snem na ka map, ym don ri Israel shuh, hynrei haba ki wan, ki dang neh ïa ka ktien ka jong ki bad ki wan biang ban form biang kum kata ka jylla. Bad kane ka ri ka dei kaba la rim bah haduh katta katta, bad kane ka dei ka jingshisha. Lada ngi phai sha U Trai, ngin ym jah noh ïa kata ka identity ka jong ngi, lane kata ka jingithuh kaba ngi pynithuh ïa lade ba ngi dei kiei. Te dei tang nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Bad u ai ha ngi ruh kaba ar ka long, dei tang ka intelligence, u ai ha ngi ka love, u ai ha ngi kata ka jingïeit. Ba don tang ar tylli ki jingïeit un ai ha ngi, bad kata ka long, un ai ha ngi ka jingïeit ba ngin ïeit U Blei nyngkong. Ba ngin ïeit U da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, ba ngin ïeit U da ka bor baroh. Bad ka hukum kaba ar ka long ba ngin ïeit ïa ki paramarjan kumba ngi ïeit ïa lade hi. Ba ka ktien ka jong U Blei ka eh, nga ong ïa phi, lada phi shisha, lada phi shu pyrkhat da ba kynjat doh, ka eh than ba ngin bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long pyrshah ïa kata ka jingsngewthuh briew. Ka long pyrshah ïa kata ka jinglah briew, namar kumno yn ïeit ïa u nongshun, kumno yn ïeit ïa une uba shun ïa ngi te, kumno yn ïeit ïa une uba leh arsap, kumno yn ïeit ïa une uba kwah ban khwan, uba kwah ban leh sniew ïa ngi, kumno yn ïeit. Ka ktien jong U Blei ka ong shisha, ngin ïeit ïa uta uba shun ïa ngi. Te lada ngim lah ban ïeit, ka mut ngim pat dei kiba ngeit. Ba lada ngi dang im ha ka doh, kan wan beit tang ka jingbitar, kan wan beit tang ka jingdom, ka jingishrai, ka jingtharai sniew, bad tang kawei ba ngi kwah ban pynjaw snam, ban shoh, ban dat. Ba kata kan ym poi shano shano ruh, shaei shaei ruh kan ym poi. Lymda ngi don ïa ka jingïeit, U Trai u ong phin ïeit. Lada thap ïa phi shiliang ruh, shah sha shiliang, ani ka eh than kata. Ha kaba kynjat doh te la dei ban ai bad sa shibun na ka mut. Namar balei thap te? Kumno yn shah sa shiliang? U Jisu u ong lada thap shiliang, shah sa shiliang. Lada shim ïa ka jaiñkup jong phi, ai noh wat ka jaiñphong ka jong phi. Lada phi, u ong ïa phi ban ïaid 1 mail, ïaid noh 2 mail. Bad U Jisu ym tang ba u kren, hynrei u da leh ruh ïa kata. Haba la shoh, la dat ïa u, la pynjynjar ïa u, la pynkordit, la pynsohsat ïa u, u shah, bad u ong pynban map ïa ki namar kim tip ïa kaei ba ki leh. U la dei ban ong ban bitar, u la dei ban ong ngan khruit noh mo ïa kine. Hynrei u shah. U shah ïa ka jinglehrain haduh ka jingïap. Tang ba ka khubor kaba kmen ka long ba U Jisu um kut ha ka jingïap. U mih pat ha ka sngi kaba lai. Te dei tang lada ngi shah ïa ka jingshah lehbeiñ na ka doh. Lada ki briew ki lehbeiñ ïa ngi, lada ki briew ki ñion beiñ ïa ngi, lada ki leh kumno kumno, shah la ka shah. Namar kata ka jingshah jong ngi kan ym ïalam ïa ngi sha ka jingduh. Kan ym ïalam ïa ngi sha ka jingïap. U Trai un pynmih pat ïa ngi. Lada phi ngeit, shah. Lada phi ngeit, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad da ka bor jong phi phin ym lah ban leh ïa kata nga kwah ban ong. Hynrei ka dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem. Ban ïeit ïa U Blei ka eh than. Namar ban ïeit ka pyrthei ka suk te. Namar ka pyrthei ka long beit hangne hangne em. Ka suk ba ban ïeit ïa ka pyrthei. Dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule Jakob 4:4 ka ong kumne. Phi kiba klim, hato phim tip ba kata ka jingïalok bad ka pyrthei ka long ka jingshun ïa U Blei? Namar kata uno uno ruh uba mon ban long u lok ka pyrthei, u pynlong ïa lade uba shun ïa U Blei keiñ. Ka mut lada ngi ïalok bad ka pyrthei, lada ngi dang ïalok bad kane ka doh, ka mut ngi dang long hi kiba shun ïa U Blei. Ngi dang ïeit, namar ngim lah ban ïeit arngut ki kynrad ha kajuh ka por. La ngin isih ïa uwei, ngin ïeit ïa kawei. Ka mut lada ngi dang ïeit ïa kata kaba kynja doh, ka mut ngin isih ïa U Blei, ngin shun ïa U Blei. Te dei tang da kaba kynja doh ka eh than ban bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang nga ngeit ba U Trai u ong, pan, ong ktien jong U Blei, pan ngan sa ai phi. Pan ba phin ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Pan, ong Trai, nga kwah ban mad ïa ka jingïeit ka jong me. Nga kwah ban mad ïa kata ka bor. There is power in love. Ka don ka bor ha ka jingïeit. Pan, U Trai, ong Trai, nga donkam ïa ka jingïeit. Trai, ai nga ïa kata ka bor, ko Kynrad, ba ngan ïeit ïa me. Te dei tang U Trai un ai phi ïa kata ka bor. Te dei tang un ai phi ïa kata ka bor ba phi lah ban ïeit shisha ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, bad da ka bor jong phi baroh. Namar uta uba ïeit ïa ka pyrthei um lah ban long keiñ u paralok jong U Blei. Um lah keiñ ban long u briew jong U Blei. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. To phin duwai ha U Trai, phin pan ïa kata kawei ruh, pan ïa ka jingïeit, love. Pan sa kawei de, U Trai u ong ngan ai phi ïa ka bor, power. I ngi la dep, L ngi la dep, sa P mynta, ILP, ILP, sa ka power ngin pan ïa ka bor na U Blei. Bad ym da ka buit, ym da ka bor ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei, da U Mynsiem Bakhuid. Dei tang kwah ban kren ïa kajuh shi kajuh. Bad da ka bor briew ka jong ngi ngin ym lah. Da ka bor briew ka jong ngi ngin ym lah ban leh ei ei. Te nangta da ka buit da ka bor jong ngi ngin ym poi sha sha, hynrei da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Jisu u ong, ha khmih, ngan ai phi ïa ka bor ban ïuh roit halor ki bseiñ, halor ki ñiang lartham, halor ka bor jong u nongshun, bym don kaei kaei kaba lah ban pynsniew ïa phi. U ong, ngan ai phi ïa ka bor ban ïuh roit. Kane ka bor kaba ngi ïoh na ka pyrthei, kaba ngi shu don tang ki security, ban shu don ïa kine ki, let's say, kata ka bor kaba ngi lah ban hukum, kaba ngi lah ban pynlong kam da ka bor briew ka jong ngi, kata kam dei ka bor kaba shisha. Ka bor kaba shisha ka dei kaba U Blei un ai. Haba ki ksuid kin ithuh ïa ngi ba ngi dei kiei. Da dei tang ïuh roit ki bseiñ, ka kren ïa ka bor jong nongshun, ka bor jong bymman, ka bor Soitan. Ki ñiang lartham ka kren ïa ki jingpang jingshitom, ki bor jong bymman. Ngi ïuh roit halor jong ki, ba halor ka bor jong nongshun. Nongshun ba khraw tam jong ngi u dei u Soitan. Ba dei tang ba ngin ym lah ban ïaleh ïa kane ka bor lymda ngi ïoh ïa ka bor ka jong U Blei. Te dei tang ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh, Markos lynnong ba 16 dkhot 17 ka ong, kine ki dak kin bud ïa kita ki bangeit ha kyrteng ka jong nga, u ong, ngan ai ka bor ban beh ïa ki ksuid, ban kren ïa ki thylliej kiba thymmai. U ai bor ïa ngi ban beh ïa ki ksuid, ban kren ki thylliej kiba thymmai. Ym dei shu ki thylliej kiba tim, kiba tla, kiba kren ïa ki ktien sih, ki ktien sang, ki ktien kiba ym shu lah sngap. Ym dei tang ki briew, wat U Blei u sngew jli ban ïohsngew mynta ka ktien. Un ai ha ngi ïa kata ka thylliej kaba thymmai. Ngin rah ïa ki bseiñ, ym dei ba ki bseiñ kin puh ïa ngi, hynrei ngin rah ïa ki bseiñ. Kum ki bseiñ ki don ha ka kti ka jong ngi, ïa kaba ngin lem pat lane ba ïa kaba ngin ksih ïa ki. Ïa ka bor bymman, kan ym lah ban leh ei ïa ngi. Lada ngi dih kata kaba pynïap ruh kan ym pynsniew ïa ngi, kaba mut lada kano kano ka bor jong bymman kaba mut pynsniew ïa ngi, kata ka mut ban pynïap ïa ngi, kata kan ym lah ban pynsniew. Lada ngi don ïa kata ka bor ka jong U Blei, ngin buh kti kiba pang, kita kin ïoh khiah, kin ïoh khiah tang ym ha ka doh, wat ha ka mynsiem ruh ba ngi buh kti kin ïoh khiah. Haleluya. Kata ka dei ka bor kaba U Blei un ai ha ki bangeit. Namar u ong, ngan ai bor ha kita kiba sngewlwait, bad ha ki bym don ka bor ngan pynroi ka bor. Phi lah ban shem Isaïah 40 dkhot 29, U Blei u ong, ngan ai ka bor ïa phi. Te dei tang balei u ai ha ngi kine ki lai tylli ka daw ka long ba u ong ngi ngim dei ban sheptieng. Te dei tang ngim dei ban sheptieng, hynrei ngi dei ban ïoh ïa kata ka intelligence, ngi ïoh ïa kata ka wisdom, ngi ïoh ïa kata ka understanding, ïa kata ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingtip. Haba ngi long kumta ngi ïoh, ngi long kita kiba adkar. Haba ngi ïoh ïa kata ka jingïeit, ka mut ngi lah ban ïeit ïa U Blei, ngi lah ban ïeit ruh ïa ki para briew. Te dei tang ka jingïeit, lada ngi bet da ka jingïeit ngin ïoh hi da ka jingïeit. Te dei tang wat nym bet da ka jingdom, wat nym bet da ka jingbitar, namar ngin sa ïoh ot pat da ka jingbitar kaba kham khraw. Bad dei tang bad ïa ka bor. Te dei tang ngim dei ban shu leh donbor, namar ngi don ha ka bor ban shu leh donbor. Hynrei ngin ïoh ïa kata ka bor na U Blei. Ka bor, ym dei ba ngin ïaleh ïa ki briew, hynrei ban ïaleh ïa u bymman, ban ïaleh ïa kita ki nongshun ha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Un ai ha ngi ka bor ba ngin jop. Te dei tang U Blei u khlem ai ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingshah jop, u ai ha ngi ka mynsiem jong ka jingjop. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi don ha ka liang ka jong U Khrist, uei ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uei ba lah ban ïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Trai? Ka ktien jong U Blei ka ong, namar ngi la jop thiaw noh ïa kine kiei kiei baroh da uta keiñ uba ïeit ïa ngi. Ka mut ngi jop thiaw da uei? Da uta keiñ uba ïeit ïa ngi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, lada phi ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, U Blei um shym la ai ha ngi ïa u mynsiem ka jingsheptieng. Te ka daw wat nym sheptieng ïa kiei kiei baroh, wat nym tieng ïano ïano ruh. Tieng tang ïa U Blei. Peit ha kine ki sngi, katno ka jingtieng ki briew ïa kane ka jingpang corona phi. Lada ki tieng ïa U Blei kumba tieng ïa corona, te nga tharai kane ka ri ka jong ngi ka la kylla lut. Te dei tang lada ngi bat ïa ki protocols ba sorkar ka ai, bad ngi bat bha ruh ïa kata. Lada ngi bat shisha ïa ka ktien ka jong U Blei, kumba U Blei u ai ha ngi, katno kane ka pyrthei kan kylla. Te dei tang to ai ba ngin sheptieng nyngkong ïa U Blei. Ngin sheptieng ïa u, ym dei ban sheptieng ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, kiei kiei jong kane ka doh, ngin sheptieng ïa U Trai nyngkong. Bad dei tang un ai ha ngi ïa ka ILP, ïa kata ka intelligence, love and power, ka dei kata kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Un ai ha ngi ïa ka jingsngewthuh ïa kaba ngin nang lah ban ngam shuh shuh ïa ka ktien. Ym dei tang ban long ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki nongleh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. To leh phi ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai u kwah ba ngin mih shisha ki Khristan kiba long radical, kiba ïeit shisha ïa U Trai da ka dohnud ka mynsiem jong u. U kwah ïa ngi ba ngin long shisha ki briew kiba dap da kata ka jingïeit ïa ki para mynsiem, kiba ïeit, kiba ïeit lut ïa baroh. U kwah ba ngin long radical shisha, ba ngin don ïa kata ka bor ban shop ïa ka bor jingdum, ka bor bymman baroh. Ba un ai ha ngi kein ïa kata ka bor ban long radical ha ka jingstad ka jong ngi. Ba ngin lah ban synshar, ba ngin lah ban khadar, ïa kaba ngin lah ban khaïi, ba ngin lah ban pateng, ba ngin ïoh ïa kata ka jingstad ka jingnang ha kata ki jingpule ki dangle ka jong ngi, ba ngin don ki IAS, ki IFS, ngin don ki IPS, kiba mih na kane ka jylla ka jong ngi, na ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit ba U Trai un ai ngi kaba kum kata. Lada kiwei ki lah, balei ngim lah? Ngi don ïa U Blei ba im uban pynlah ïa ngi. Ngi shu rwai kata ka jingrwai, uba lah, uba lah. Nga tip U Trai u long ba lah. Te dei hangta lada ngi shakri uta U Blei uba lah, balei ngin nang artatien? Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u kwah ban kyrkhu ïa phi kane ka sngi. To ngeit ïa kane ka ktien, pdiang ïa kane ka ktien, pan ïa ka ailphi kaba shisha ha ka jingim ka jong phi, U Trai un ai. Haleluya. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ba un ai phi ka bor ba ngim dei ban sheptieng lano lano ruh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ngin ïa duwai ha kane ka khyllipmat mynta. Trai, nga dap da ka jingsngewnguh ba khraw ïa me ai ha ngi kane ka ktien ka jong me kane ka sngi, kata ka ILP, A Blei, ïa ka intelligence, love and power, ïa kata ka jingstad, ïa kata ko Trai ka jingshemphang Trai, ïa kaba ngi ai ha ngi ïa kata ka jingïeit bad ïa kata ka bor, A Blei. Trai, nga ainguh, me pyllait ïa ngi na ka jingsheptieng baroh kiba pyntieng, bymman kiba pyntieng ko Trai, kiei kiei jong kane ka pyrthei ba ngin ym sngewsheptieng kita kiei kiei baroh, namar mem shym la ai ha ngi ïa u mynsiem ka jingsheptieng. Trai, nga duwai men ai ha ngi ïa kine ki mynsiem, A Blei, ka jingstad. Men ai ha ngi ko Trai, haba ka don ka jingstad Trai, oh, ngi tip ba kan don ka spah ka phew, kan don Kynrad ka burom, bad Trai men pynslem wat ïa ka rta ka jong ngi. Trai, haba ngi don ïa ka jingïeit ko Trai, oh, ka jingïeit ka pynmih ïa ka jingïeit. Ka jingïeit kan pynmih ko Kynrad Trai ïa ki soh jong ka jingïeit, ïa kaba ngin ïohi ko Kynrad ba ka jingïeit kan pynkylla, A Blei, ïa kane ka pyrthei. Bad Trai, haba ngi don ruh ïa kata ka bor, u Soitan un ym lah ban ktah ïa ki longïing ka jong ngi, un ym lah ban ktah ïa ki khun samla ka jong ngi, un ym lah ban ktah ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi, un ym lah ban ktah ïa kaei kaei ruh. Lada ngi don ïa kata ka bor ka jong me Trai, Trai men ai kata ha ngi ko Kynrad Trai. Haba ngi thrang, haba ngi sliang, me ong ko Trai ngan ai. Bad haba ngi thrang ngi pan ko Trai, me long Blei ba sbun ban ai ngi iwei pa iwei ko Trai. Nga duwai ko Trai, men ai kata ha ka ri ka jong ngi, men ai ha ki briew ka jong ngi ko Trai. Ban pynlong ïa ki khlieh ym ka tdong, ban pynlong ïa ki bahalor ym ki bahapoh. Ban pynlong ïa ngi ko Trai ki nongai kylliang ym ki nongshim kylliang, A Blei. Kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi Trai, men pyndap ïa ngi ko Trai ha baroh ki jingdonkam, A Blei. Men pynroi ïa ngi, A Blei, ba kan ym don, A Trai, kaba ka jingmynsiem sheptieng ha ngi ko Trai, hynrei ba ngin sheptieng tang ïa me bad tang ïa me, A Blei. Nga duwai nga kyrkhu ko Trai ha ka kyrteng ka jong me U Jisu. Amen bad amen. Haleluya. Trai un kyrkhu ïa ngi, un ai bor ïa ngi. Bad lada don napdeng jong phi ruh kiba pang kiba shitom, phi lah ban phone na kine ki number, phi ïa ka screen ka jong phi, ngi don hangne ban duwai na ka bynta jong phi. Phi lah ban ïakynduh ïa ngi ruh sha kane ka office jong ka Portnet, ngi don hangne naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. U Trai un kyrkhu shikatdei eh ïa phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.